Morning, nga pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei kiba peit ïa kane ka new vlog video jong nga jong kane ka sngi. Te mynta ka sngi ngan pyni ïa phi kumno ba ngan shna, ba ngan pynstyle lah na ban ong mo, ban pyn-upgrade ka tiat, ban pynitynnad ïa ka kamra thiah jong nga. Te ym dei re tang ma nga bad phi ruh phi sngewtynnad ïa kum kine ki jait, ban pyntynnad ïa ka kamra la jong, ban pyntynnad, ban buh syntiew bad kumne ter ter. Te nga pat de mynta nga dang shna te ki syntiew kiei te ngam pat don re. Te mynnin nga la shna hi malu mala kumto janmiet, 4 baje ïa. Te ngam pat dep re, nga sah sdang shiteng. Te mynta ka sngi nga mut ruh ban pyndep ïa katei. Phi hangtei la long kum ka jaka ban buh syntiew, ban buh kot ei ei bad kumta ter ter. Te kane ka dang don. Hui, phai ne. Te ïa katei, te ïa katei ngan sa buh hang, ïa katei ngan sa buh hangne nangtei haduh hangtei. Te namar ba nga tah ïa kine ki poster ei te baroh ka, kane ka kynroh mo ka la long jaboh, te ngan hap tah da kawei pat ka rong hangne. Te phi ïa to. Te kine baroh mynta nga la hap remove mynta kane, te nangta pat te ngan sa buh ïa kato hangto ban pynshong hangtei ha jrong hangtei. Te nga tharai ba kan long tip top hi, namar nga donkam ar ngut ban rah ïa kato, nangta ban sa prek ei ei hangtei ha jrong. Te tang tai sa ïa peit shibit ka long kumno, kan wan dur ne kam wan dur ne ngam tip re. Ba nga dang shu peit ïa ka ïit mo, kata ka dur khmat uta u shñiuh la long kum kawei ka lawbah ka lawsan hi ha kine ki bynta. Te balei ba nga buh pynjrong ïa une u shñiuh, namar nga mut ban pynbeit noh ïa u shñiuh, namar ba la khuroh palat u shñiuh, te ngam, nga la thait mo ban khap shisien taïew, shisien ar taïew ïa kato. Oi. Te nangta pat nga mut noh ban pynbeit ïa u shñiuh namar ba phi i ba la kdor palat u shñiuh nga. Te nga mut noh ban pynbeit mynta, te nga la hap ban buh jrong, te la poi haduh hangto baroh. Te nangta pat nga sa tah, ngan sa leh pat da nga la ïoh por hadien kano kano ka sngi kaba nga ïoh por, te ngan sa pynbeit noh ïa une. Phi ba mynta la poi katto, te nangta pat ym pat da nang re mynta, dang hap pynbuh pynjrong shuh shuh. Te la pynbeit shñiuh. Te ka sa bad kane. Top, mano ka jied, mano ka jied. Tu mano ka jied. Wah. Wah. Ui, ma jied. Ui. Tu ka khmut. Hani nyan ni kum. Hani nyan. Mai ni, da babru ma. Mai ni, pai ni. Da babru. Namar ba mynta ka dang don jingpang jyrhoh, jynjar ha khunlung. Oh ya. Jynjar ha khunlung ba don jyrhoh. Hadien kato kane, hadien kato kane sngi hi ngan sa khawai birthday noh ïa kane, namar kan dei ha ka 15 tarik. Te kan don ka family function birthday jong kane ha kato ka sngi 15 tarik, kaba dei ka sngi Saitjaiñ. Te ngan sa ïa bam doh hangta. Mo. Mo. Hey, tata, tata. Come on. Mane. Tata. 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 Amma, ong sa. Amma. Te malu mala ka design ngan shna kumne. Ïa ing tu. Te ha kate ka liang pat ngam pat dep re hangte. Te ha kane te ngan pynlait space mo. Ha kane ka bynta. Te hangto ïoh buh syntiew, ïoh buh kot, ïoh buh khulom bad kumta ter ter. Te ngan sa pyndep hangne. Te nga mut ban buh kumto. Ïa na kumno. Nga mut buh kumto, ïoh lehse kan long ne kam long ne, da la ai rong ïa ta. Kan sa tip top ïa tharai. Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause I time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. What the hell am I doing this for? Lying here on my bedroom floor, finding peace in the memories of you. I wasn't missing a thing, no, I do. And I wish that I could build a time machine. As time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss Phi, ka noh kynliang shito. Ta kam pher. Ka la dom ta ban lait ïa. Te hanai sdang wei ba hapdeng hanai. Te tang kumta hi la dep ta bai. Te finally mynta nga la dep kane. Te ka dei ba tang ba ngan bakla ïa katei ka liang. Phi, utei nga ai hapoh. Te phi pat hangtei ong. Te tang kata ba u kham noh kynriang kine ba pynïeng hangne. Te tang ba um lei lei re. Tang biang hi kata mo. Te ka peit phi ka long kumno. Ka biang ne kam ler ne, ka ler ne kam ler ne. Te nga ïoh da kane ka rong, ngam tip re ba ka kham i long stem khyndiat kane, te tang ba ka dei hi ka rong, te ngan shu test ban ai da kane, da kam long pat de hap ai da kawei pat leh kumno ma. Te nga tharai ba ka dei kaba kynja ba long ba stem hi kane. Shu test. Ngam tip re ka dei kano ka rong. Ka dei da kaba stem. Ngam dei mon bha re phi ka rong stem. Te leh kumno haba mynta ym don re ka rong te ngan shu ai beit hi da kane te hadien pat dang la ïoh thied da kawei pat ka rong te ngan sa ai na da kawei pat ka rong. Namar ngam i da itynnad palat re haduh kata ka rong stem mo. Te ïa mynta hi ngan hap ai hi da ka rong stem namar kum ha kine ki bynta kiba hadien te nga mut sah noh mynta ka sngi hi mo ïa kane. Te em lei lei re ha kine ki bynta kiba hadien da ai da ka rong stem ma kane ruh. So really you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do ya? Ka shim por ha phi ban ai rong namar ba kum ha kine ki bynta kiba shapoh hangne em. Te phim nang shuh re ka la slem ka la pynlong slem por ha ban ñiad rong. Te ngam shoot shuh re ïa ka video te ngan sa pyni phi ynda la dep pat namar ba mynta hi te ka dang shim por sa shi kynta ei ei mo ban pyndep baroh kane ban ai rong. Te ngan sa pyndep shuwa mynta ba dum ba dam hi ïa kane ban ai rong. Te mynta ka la dep. Kato nga la ai da ka rong stem. Mano ba kham itynnad te phi lah ban shim kane. Da phi, I mean, da phi comment ha kane ka video. Lada dei uno uno uba best bha ka comment ngan ai free ïa kane. Ïa, ngan ai free ïa kane uno uno uba best ka jingcomment mo. Ka jingcomment ka long re ka jing best bha. Kumno kumno hynrei ngan sa pin ïa ka comment jong uta uba ïoh ïa ka best comment. Te un sa ïoh free ïa kum kane ngan sa pynshna. Ngan sa pynshna free ïa u sa ïa kawei pat. Te sa ïa plan bha ki comment jong phi kumno ba phin comment ha kane ka video. Te sa ïa ka shong ha phi mo kumno ba phin khring ïa nga ban pynlong nongjop ïa kata ka jingcomment jong phi. Te mynta la pah shipa kata ka kpoh namar nga la than. Ngam pat bam ja step re, mynta step te. Mynta ngan bam ja na hi ngam shoot video re namar direct ai ha u khiew ja. Ngan kyrwit mynta te ngan thap sngi shuwa ïa kane mynta hangne te nangta pat la ready. Mynta nga la hap remove kine ki kot u ki shu nang tong pynjaboh kynroh phi. U ka dur ka ïa ruh kane. Okay, flop namar ba nga hap ban cover ïa kane ka area. Hap ai doh kane hangne. Tang kato ma. Te kine ki bynta baroh dang ïohi. Loss. Te phi pat phi sngew kumno halor katei, te nga te nga sngew short tang kane phi. Tang kane ka bynta, I mean, tang kane mo. Namar da dei ba wan kane ha ka side jong kane em, te ka la tip top ba namar ba mynta phi dang ïohi kitei ki bynta em, kitei, kitei, kitei. Te mynta hi ngan shu ïeh beit kumto namar ba ka Paskha ka la don, ka Good Friday ka la wan don mynta. Te dei ta ka daw ba nga shu ïeh beit kumne ïa kane mynta te ngan sa pynbiang pat ynda la dep Paskha ïa kane namar lashai ruh ka Good Friday. Te ngin dei ban trei te nga klet ban ïathuh ïa phi mynta ka sngi nga don ka program hapoh ka ïing mane jong ngi hangne hapoh Umden Parish. Namar ngi kum ki Catholic te ngi shait practice ïa kane ka rukom sait kjat ka jong u Jisu ïa ki apostol ki jong u ha ki por mynshuwa te ngi pat hapoh ka balang ngi leh ngi practice lah ban ong ban perform ïa kata ka jingleh jong u Jisu ha kane ka sngi. Te nga dei uwei u apostol ki la jied mo mynta ka sngi te mynta hi ngan sa khreh ngan sa khrum ruh namar kumto ka mass kan sa sdang kumto 6 baje 6 shiteng ïa. Te ngan sa sum noh mynta hi badum badam namar ba ki kjat ruh hap pynlieh pher te, te hadien kata pat te sa sait kjat u phadar ïa ki kjat ki ïa kiba ki la jied ïa kita ki apostol. Te nga dei uwei na kita ki 12 ngut ki apostol jong u Jisu mynta ka sngi te ngam pyni ne ngam pyni ne ngam tip ïa kata hynrei mynta hi ki la khang ban shoot video ïa hapoh ka ïing mane. Te ngam tip re lada nga ïoh te ngan shu post lyngba ki ka dur mo hapoh ka community post. Te tang uta hi te kyrpad phi ban ïa comment ïa kane ka long kumno. Te nga sngew flop tang kitei ki bynta kaba nga ong ïa phi. Te ngan pynkut noh ïa kane ka vlog video. Nga kyrmen skhem ba phi sngewtynnat ïa kane ka vlog video kaba mynta ka sngi. Te lada phim pat nym like phim pat nym subscribe ïa kane ka channel ka jong phi production te nga kyrpad ïa phi ba phin like mynta badum badam. La dep ong, te la dep phi dei la dep like te nangta sa subscribe. Namar kumne hi ngi la poi mynta 12400 ïa. Te sa ïa subscribe noh ban poi 13000. Te ngin sa ïakynduh ha kiwei pat ki vlog video mo. Thanks for watching. Bye bye.